Ngi ki khynnah jong ka Portnet hangne. Ngi ma nga bad baroh ngi nangne ngi ai khublei ïa phi uwei pa uwei kyrteng kaba thiang tam ka jong u Jisu. Ngi pdiang sngewbha ïa phi ruh sha kane ka program jong ki khynnah ka Kidzo Praise. Bad ngi don ne ban rwai ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ma phi ruh kiba shong ha ïing, sngew ne em, phin ïarwai lang, phin ïaroh lang, phin pyrta lang, phin ïashad lang ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Te ha kane ka por ngin ïarwai namar U Trai u sngewtynnat eh lada ma phi phi rwai, lada phi ïaroh ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Hey oh. Hey oh. Hey oh. Hey oh. Hey oh. Hey oh, nga ïoh diang jingkyrkhu. Hey oh, nga ïoh diang jingaiei. Hey oh, ngan shad sha bymjukut. Come on, ngin shad. Hallelujah. Oh. Hey oh. Hey oh. Hey oh, hey oh, hey oh, hey oh, I receive your mercy. Hey oh, I receive your grace. Hey oh, I will dance forevermore. Mercy is falling, is falling, is falling. Mercy is falling like the sweet spring rain. Mercy is falling, is falling down over me. Yeah! Mercy is falling, is falling, is falling. Mercy is falling like the sweet spring rain. Hey! Mercy is falling, is falling down over me. Hey! Hey oh, I receive your mercy. Hey oh, I receive your grace. Hey oh, I will dance forevermore. Hallelujah. Trai. Jumping in the light, oh, the light of Jesus. Oh, oh, jumping in the light, yes, the light of Jesus. I'm jumping, yes, Lord, jumping, hey, jumping, jumping, jumping. Where? In the light. Come on, continue. Hallelujah. In the light. Oh, oh. Walking in the light. Yes, the light of Jesus. Come on. Walking in the light. Yes, the light of Jesus. I'm walking. Walking. Yes. Walking. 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 Yes, Lord. Walking. Where? In the light. Oh, in the light. Oh, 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 in the light. Oh, in the light. I'm dancing, dancing in the light. Yes, the light of G. Come on, ballet, ballet. Dancing in the light. Yes, the light of Jesus. I'm dancing now, dancing, dancing, dancing. Woo! Dancing, dancing, dancing. Where? In the light. Oh, oh, in the light. Oh, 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 in the light. Oh, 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 in the light. Twisting in the light. Right, that's it. Come on, ta. Twisting in the light. Ha ha, kena ni, right, yeah. Jesus. Yes, yes, yes. Twisting. Woo! Twisting. Woohoo! Twisting. Woo! Twisting. Twisting. Yes. Twisting. Yes. Twisting. Yes. Twisting. Where? In the light. Hallelujah. In the light. In the light of God. Ngin ïa step sha U Trai, hallelujah. I reach up high, I touch the ground, I stamp my feet and I turn around. I've got to, hey, hey, praise the Lord. I jump and dance, woo! I jump and dance with all my might. I might look funny, but that's all right. I've got to, hey, hey, praise the Lord. Woo! I jump and dance, come on! I jump and dance, yeah, with all my might. I might look funny, but that's all right. I've got to, hey, hey, praise the Lord. I reach up high, I touch the ground, I stamp my feet and I turn around. I've got to, hey, hey, praise the Lord. It is a good thing to praise the Lord. It is a good thing to praise the Lord. It is a good thing to praise the Lord. Yeah, walking in the light of God. Come on, walk. Walk, walk, walk in the light. Walk, walk, walk in the light. Walk, walk, walk in the light. Walking in the light of God. Ho, ho, ho. Walk, walk, walk in the light. Yeah, walk, walk, walk in the light. Walk, walk, walk in the light. Ha. Walking in the light of God. Jumping, jumping, jumping in the light. Jumping, jumping, jumping in the light. Yes, jumping, jumping, jumping in the light. Jumping in the light of God. Dancing, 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 dancing in the light. Yeah, dancing, dancing, dancing in the light. Dancing, dancing, dancing in the light. Dancing in the light of God. Dancing in the light of God. Ka long kaba bha ban ïaroh ïa U Trai. Ka long kaba bha ban ïaroh ïa U Trai. Ka long kaba bha ban ïaroh ïa U Trai. Ïaid ha jingshai jong U Trai. Oh, oh. Ïaid, ïaid, ïaid ha jingshai. Ïaid, ïaid, ïaid ha jingshai. Ïaid, ïaid, ïaid ha jingshai. Ïaid ha jingshai jong U Trai. Ïaid, ïaid. Ïaid, ïaid, ïaid ha jingshai. Ïaid, ïaid, ïaid ha jingshai. Oh, ïaid, ïaid, ïaid ha jingshai. Ïaid ha jingshai jong U Trai. Shad, shad, shad ha jingshai. Shad, shad, shad. Oh, ha jingshai. Shad, shad, shad ha jingshai. Shad ha jingshai jong U Trai. Hallelujah. Phi ïa kmen ne em khynnah? Ha bneng ngin ïaleh aïu? Ha Trai ne poi sha bneng ngin ïaleh aïu? Rwai. Ngin rwai, ngin shad, ngin kmen ha bneng. Hangta namar ba ngin rwai tang ma ngi ne ba ki angel ruh ne? Ba ki angel. Ngi best ne? Hooid. Ngi dei kata ngin pynkhreh lypa namar U Jisu u la jan wan ne kumno ne? La jan wan. Ha? Ani, phi la kynmaw U Jisu un wan kumno? Wan nangta na bneng duh shapoh. Ha, un wan kumno Trai? Wan kum angel. Ki angel. Nangta? Long kumno, ka bneng kan long kumno? Ka plie. Ani nangta? Ka mih jingshai. Ani nangta? Ka sa wan, ka sa wan ki angel bad U Jisu. Ha, nangta? Ki sa put da kaei? Turoi. Ani, put da ka turoi pan, pan, pan. Ani, jingkmen dei. Bad ka dei kata ka por em lada ngi la pynkhreh em. Ngi ïoh shuwa ka jingrong noh. Ani, katba ngi don hangne dei. Jingrong noh em, shu jah ka jah, pus. Shu poi sha bneng, ngut tang shu khap dei kumto. Poi U Jisu, ani jingstet te. Khynnah ba leh tam sneng shi ïoh Trai jingrong noh. Khynnah ba sait lah ïoh jingrong noh. Em. Khynnah ba leh dom beit ïoh jingrong noh Trai. Em. Khynnah bym ju kohnguh re ïoh jingrong noh Trai. Em. Tang ki khynnah kiba kumno? Kiba tipsy. Bad kiba kohnguh. Ha. Bad ki bym ju sait lah kin poi sha bneng. Ha, nangta kiba ïeit ïa no? U Jisu. Hallelujah. Te ki khynnah phi ïeit ne em ïa U Jisu? Hooid. Phi ïeit ne em? Hooid. Ma phi khynnah kiba peit ïa ka TV phi ïeit ne em ïa U Jisu? Hooid. Oh, ngi nangne ngi ïeit ïa U Jisu ba nga ngeit ma phi ruh phi pyrta na ïing. Sa shisien phi ïeit ne em ïa U Jisu? Hooid. Phi ïeit ne em ïa u Jisu? Oh, phi ïeit ïa u Jisu, ba nga ngeit ïa phi ba la phi ïeit ïa u Jisu. Lada u Jisu un wan un rong noh ïa phi, wat un leit bad phi shapoh sha bneng. Ba ka dei kata, to ngin ïa rwai na ka jingrwai kaba ong, Into My Heart, to ngin ïa rwai. Into my heart, into my heart, come into my heart, Lord Jesus, come in today, come in to stay, come into my heart, Lord Jesus. Hapoh dohnud, hapoh dohnud, to rung ha dohnud, Trai Jisu, rung noh mynta sha me nga pyrta, rung noh Trai Jisu ha dohnud. Sa shisien ngin rwai mo. Hapoh dohnud, hapoh dohnud, rung hapoh dohnud, Trai Jisu, rung noh mynta sha me nga pyrta, rung hapoh dohnud, Trai Jisu. Nga ngeit phi la rwai na ki jingrwai. U Trai un rung ha ka dohnud jong phi, ba un pyndap phi da ka bor. Phin ym lah ban long ki khynnah kiba tip sngi da ka bor ka jong phi. Te ka daw phi donkam ïa u Jisu ha ka jingim ka jong phi, khnang ba ma u un ai bor ïa phi, ba phi lah ban long ki khynnah kiba tip sngi, ki khynnah kiba kohnguh, ki khynnah da shisha kiba pyndem, kiba pynrit ha khmat jong u Trai. Bad phi la rwai na ki jingrwai, bad nang ïa rwai man man la ka sngi. Ym dei ban thait ban rwai, ban ong Jisu wan hapoh dohnud jong nga. Kata ngin ïa poi noh sha kawei bynta kane ka por, ba kata ka long ngin ïohsngew noh ïa ka jingïathuhkhana. Phi sngew ïa ka jingïathuhkhana? Hooid. Okay, to ngin ïathuhkhana noh kane ka por. Story time. Kane ka por ngin ïathuhkhana shaphang kumno U Blei u la thaw ïa ka bneng. Ym dei ïa ka bneng, ïa ki bneng bad ïa ka khyndew, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka Genesis lynnong mynnyngkong, ka dkhot mynnyngkong ka ong, ha kaba mynnyngkong U Blei u la thaw ïa kaei? Ïa ki bneng bad ïa ka khyndew. Bad U Blei u thaw em, U Blei uba bieit, uba stad U Blei. Stad. Oh, u thaw U Blei te. Haduh mynta ki scientist ruh em ki ktah khlieh. Ki scientist ki wad kumno ba U Blei u thaw ïa kane ka pyrthei. Kim lah ban mutdur kumno, kim lah ban pyrkhat. Oh ni, kumno u thaw ïa ka sngi. Ka sngi ka dei ba dei thad ne ba khluit ne? Khluit. Nud ban ktah ïa ka sngi. La ju don briew ban rung poh sngi ban ktah ïa ka sngi. La ju don briew trai ban ong, eh, kane ka sngi ngan leit rung, leit rung ka sngi. Da rung ka sngi long kumno trai? Khluit. Ym dei tang ba khluit, um noh hi. La ju thang ne em ïa ki mot thang ïa plastik poh um, la ju thang. He? Kumne u phlang ruh mo. Da une u phlang phi buh poh ding long kumno trai? U ing em. Ym don mano mano ruh ka sngi lei ka kham khluit ban ïa ka ding. Ani, phi sngew em? Ka sngi kham khluit ban ïa ka ding. Te haba U Blei u la thaw ïa ka bneng khyndew u la thaw leh em. Ani jing best kata ka jingthaw ka jong U Blei em. Kata ka dei katno, Genesis katno, lynnong ba katno? Dkhot kaba nyngkong. To ngi ong sa shisien to. Genesis. Genesis. Lynnong ba nyngkong. Lynnong ba nyngkong. Ka dkhot ba nyngkong. Dkhot ba nyngkong. Ha kaba nyngkong. Ha kaba nyngkong. U Blei. U Blei. U la thaw. U la thaw. Ïa kaei? Ïa ka bneng. Ïa ka khyndew. Dei ne? Ha ka translation Khasi em, ka Bible Khasi ki ong, ka bneng. Hynrei ha lade ngi pule da ka original em kaba na ka Hebrew, na ka ktien Hebrew ki ong ki bneng. U Blei u la thaw ki bneng. Katno tylli ki bneng ki don? Phi tip ne em? Ki bneng dei, ym dei tang kane ka bneng ba ngi i em. Kane ka bneng kaba ngi i em, ka dei napoh Genesis lynnong ba nyngkong, dkhot ba 7 bad ba 8. Kumno U Blei u la thaw ka bneng kaba nyngkong. Kane kaba ngi i, kane ka haw haw hynte, kane ka bneng. Ka don sa kawei ka bneng pat em. Haba don kita ki bor jong ki, jong bymman. Ha ka shithi sha ki nong Ephesus em, ka lynnong ba 6, ka dkhot ba 12. Ka ong ba ka jingïaleh ka jong ngi kam dei ïa ka doh ïa ka snam, ym dei para briew. Hynrei ka jingïaleh ka jong ngi ka dei ïa u Soitan. Iwei? Soitan. Soitan u shong haei? Ha ka bneng kaba ar. Okay. Phi la sngewthuh em? Soitan u don ha ka bneng kaba ar. Ngim lah ban i da ka khmat ka jong ngi ïa ka bneng kaba ar. Sngew ne? Ba ka don sa kawei ka bneng. Ba kata ka dei ka bneng kaba lai. Mano u shong ha ka bneng kaba lai? U Jisu, u don ka khet ka jong U Blei ha kata ka bneng kaba lai. Ba ka ktien ka jong U Blei, ka shithi kaba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 12, ka ïathuh ba u Paul u la ïohi uta u briew ha kata ka bneng kaba lai. Ani, katno tylli ki bneng ki don baroh khoit? Lai. Ani. Te jia aïu phi tip? Ha ka por ba U Blei u la thaw ïa kane ka bneng bad kane ka khyndew em, u la thaw ruh ïa ki angel ki jong u. Ani, phi la ju i ki angel? La i ne em hapoh dur ei? Ki angel, ani, ki angel. Phi, thaw ki angel em. Bad ym tang kata u thaw ki angel, u thaw ïa kane ka khyndew ruh em, kane ka pyrthei. Bad kane ka pyrthei ruh em, u thaw ïa ki nongshong shnong jong kata ka pyrthei. Phi tip? Jia aïu kine ki nongshong shnong ne pyrthei? Ym dei ki briew mo, kynmaw ïa kata. Kim pat dei ki briew ha kata ka por. Ki dei kita ki nongshong shnong ne ka pyrthei. Ïa kaba em, ki scientist ki lap mynta em na kita ki khyndew ba ki ïatih, kumto ki lap kine ki shyieng, ki lap kine ki, ki leh research em. Ki lap ba une u briew, ym dei u briew. Kata ki scientist ki ong, oi, mat u briew. Long ka syriem kum u dur shrieh te, ta ka por. Ta ka daw em, u scientist u ong ba, oh, ki briew ki wan na ki shrieh. Phi la ju ïohsngew ïa kata? Eh? Kato ka theory of you kato? Theory of evolution, dei ne em? Dei ne em, ong ba u briew wan na u shrieh. Hynrei ym dei ta ki briew kiba, ki long ma ngi ki wan na u shrieh. Ngi ngim pat don ha kata ka por. U Blei um pat thaw ïa ngi. U dang thaw tang ïa ta ki briew kiba don ha kata ka pyrthei kaba nyngkong. Bad hangta ka pyrthei em, kita ki briew ki mane bha ïa U Blei, oh, ki ïaroh bha ïa U Blei. U Blei u thaw ïa ki angel, bad ki don ar ngut, lai ngut ki angel rangbah. Phi kynmaw ïa ino? Angel rangbah. Uwei u dei u Gabriel. Uwei? Gabriel. Nangta uwei u dei uei? Michael. Michael. Nangta u don sa uwei u angel rangbah, uwei uta? Phi la kynmaw? Kita ki lai ngut? Lucifer, kine ki don lai ngut, ki dei ki angel rangbah mo. Te kiba kham khraw na kita ki lai ngut pat em, u dei u Lucifer kein. U Lucifer em, u dei U Blei u la ong, Lucifer, me dei ma me ban men peit ïa kane ka khet ka jong nga. Ani ka khet ka jong U Blei te phi ka long ba em, kum kata ka ïit em kaba phyrnai, bad hangta em ki don te maw sapphire, ki maw aïu? La shna da maw sapphire ki phyrnai hangta em, bad ka don ka ding kaba kah ïa kata em, ïa ka khet jong U Blei kaba phyrnai bad ka khet ka jong U Blei. U Moses u la ïohi da ka khet ka jong U Blei, nangta u Isaiah u la ïohi, u Daniel u la ïohi. Bad ani ka khet ka jong U Blei ka long kaba itynnad haduh katta katta. Bad une u Lucifer em, dei ma u ban peit ïa ka khet ka jong U Blei. Bad une u Lucifer em, u dei tang kata em, u dei ma u ruh em ba, u dei ma u em, une u Lucifer. U don em ka pyrthei em, ka don ki nongshong shnong jong ka pyrthei, dei u Lucifer ba synshar ïa kata ka por kein. Dei u Lucifer ba synshar ïa kata ka pyrthei. Ba U Blei u la ong, ei Lucifer, men long me u syiem ba synshar ïa kata ka pyrthei. Bad kum u syiem em, dei ma u ban shim noh ki men kine ki briew nangne, kito ki shim ka por em ki mane, ki ïaroh ïa U Blei. Te u shim u Lucifer ïa kata ka praise and worship jong ki u ai sha U Blei. Te hynda U Blei u ai da ka aiñ kein, ei Lucifer, me dei ban ai ne ka aiñ sha kine ki briew ba kin long kumta, kin long kumta. Te ki ju long kumta, ani kata ka por ym pat don kein ka por. Sngewthuh ne em? Kam pat don ka por, ym pat don space, ym pat don beyond time and space. Te ka jia aïu em, ha kawei ka sngi Lucifer em u la sngewbishni ïa U Blei. U ong, nga kwah ban long noh kum U Blei. U ong kumta, u ong kumno phi tip ïa ka aiñ kaba ai U Blei em. U Blei u ai ïa u Lucifer. U ong, Lucifer, khie ai ne ka aiñ jong nga sha kito ki briew hapoh kane ka pyrthei. Lucifer te u shim ïa ka aiñ jong U Blei em. Khlem ai shuh da ka aiñ ka jong U Blei, u ai noh da ka aiñ la jong, te u shna da ka aiñ la jong. U ong, ei phi ki nongshong shnong hangne, phim isih ïa uta U Blei. Phi hap ai kane ka jingkñia, ai, da nai ai shuh kane ka jingkñia, ai baroh khoit, ai noh ka jingkñia ïa nga. U ai da ka aiñ jong u em, ban pyndom ïa kine ki briew em ba kin ïaleh pyrshah ïa U Blei. Ba hadien nangta kita ki briew ha kane ka pyrthei dam, oh, ki la kwah ban ïashoh ïa U Blei, ki la kwah ban ïa, oh, ki kwah ban ïaleh pyrshah ïa U Blei. Ba hadien nangta phi tip, jia ïa u, kita ki nongshong shnong jong pyrthei ki la mut ban ïaleh pyrshah ïa U Blei. Nangta ba kine ki angel ruh em shibun na ki angel bad kano wei na ka lai kan. Shibun mynta em don ki angel em mynta 100 ngut em hapoh bneng shibun kan shibun 100 dei. Te na ka 100 em lai ka mut katno. Lada dei, shibun la don, to 75 mo, 75 ngut ki don ki angel ha bneng em. Lai ka mut katno, 25 ngut. 25 ngut. Shibun mynta em ki don 75 ngut ki angel ha bneng em. Na kita ki 30, na kita ki 75 ngut em. 25 em u ong, "Ei, phi bud noh ïa nga." Bad kita em ki kohnguh, ki bud ïa u Lucifer em. Ki leh pyrshah ïa U Blei em. Bad U Blei la ka por ïa bitar U Blei. Leh kumno phi tip, pynkylla khongpong ïa pyrthei. Bad jia ïa u, long ei ka sngi. Wat la jingshai shuh, sangeh noh. Ka sngi ka shu dum la ka dum. Ki khlur ki sangeh la ka sangeh. Markata ngi lah ban shem na kitab jong Job ka lynnong ba 9 dkhot ba 5. Nangta ngi lah ban shem ruh em na u Isaiah ka lynnong kaba 45 ka dkhot 18. Nangta na u Jeremiah ka lynnong ba 4 ruh. Ka thoh ba U Blei u la pynsuda ïa ka pyrthei, U Blei u la pynkhynñiuh ïa ka pyrthei em. Haduh ba, haduh ki por don em ki dinosaurs. Ki dinosaur te ka por ki don. Oh, ki dinosaur ki khynñiuh la, ki ïa ngam la shapoh khyndew, ka tap soh ka khyndew em. U Blei u pynkhynñiuh ïa ka pyrthei. Ba u da bret noh syndon ïa u Soitan bad ki angel ki jong u sha ka khyndew. Sha kata ka liewlong kaba khlem trai, ong ka ktien jong U Blei. Hadien nangta em ka pyrthei em ka la sangeh noh. Bad haba ym don sngi jia ïa u trai ka pyrthei. Ka dum em. Ym dei tang ba dum, shibun lada ym don sngi long kumno, khriat em. Khriat em, U Blei u pynkhriat katai ka pyrthei. Ba ka pyrthei ka la long kaei, ka ice. Phi la ju sngew ne em ice age? Ha? Ka dei ta ka por kein kaba U Blei em u la pynsangeh ïa kane ka sngi em. Ba ka pyrthei ka la long ice. Phi sngew em? Te ka dei kata ba U Blei u judge noh kumto kumto, U Blei bishar kumto kumto. Haduh ba ka pyrthei ka la long ice. Te hadien nangta ka la long beit tang da ka um suda kata ka pyrthei. Bad hadien nangta kein kaba ka ktien ka jong U Blei ha ka dkhot kaba 3 em na Genesis ong ba U Blei u la sdang ban shna biang pat ïa ka pyrthei kein. Bad U Blei em ha ka jingbitar ka jong u em, Genesis ka lynnong ba nyngkong ka dkhot kaba 2 em ong U Blei u la pynsuda ïa ka pyrthei. U Blei em u la pynlong ym don ei shuh, ka long empty kata ka pyrthei bad kata ka mynsiem jong U Blei la khih ha kita ki um. Ym don ei shuh, la pynhuri lut U Blei kata ka pyrthei, ym don ei shuh. Hadien ka lynnong kaba 3, oh, ka dkhot kaba 3, U Blei u sa ong ngan thaw biang ïa ka pyrthei kaba thymmai. U Soitan da ka por u la long tang ki bteng barit. Ba u don ha ei, ha kata ka kper Eden. Um long ei shuh, te U Blei u ong ngan thung noh da u syiem ba thymmai. Uta u syiem thymmai dei uei? Uei, u Adam. I, U Blei u sa thaw ïa u Adam kein. Te ka U Blei u sa thaw ïa u Adam. Ïa ka sngi kam shuh ban thaw shuh, ong to long ka sngi la long. U Blei u thaw tang ïa ki dohkha ki, u thaw namar ki la ïap lut ki dohkha, la freeze ka um. La ïap ki mrad ki, u thaw ïa u briew kein na ka khyndew. Ba hadien nangta em, U Blei u ong, Adam, ngan jied noh ïa me ba men long u syiem ba thymmai jong kane ka pyrthei, ba me men have dominion. Ka mut ba me men synshar ïa ka pyrthei, ki mrad kiba don, kiba her, ki sim, ki khyndew ne baroh khoit. Ba me men synshar baroh khoit. U Adam, oh, la kmen ba la long u syiem ba thymmai. Hynrei jia ïa u pat ha ka kper Eden. Wan biang u syiem barim. Kynmaw ne? Lucifer wan thok ïa ka im. Ong im. Sha shi U Blei u ong ïa phi, ym long ban bam ne u soh. Lada phi ïam, lada phi bam phin ïap. Phin ym ïap, ong u Soitan em. Te ka im ba namar ba ka bieit te mo, ba ka ngeit ïa ka ktien Soitan, ba u nang ha u Soitan ban thok. U nang ha ban shukor ïa u Soitan ba triem ha. Te ka da bun ha ki briew kine ki sngi ruh em. Ki shah thok ha u Soitan em, ki ong Soitan, enjoy beit kein ba kane pyrthei. Leh ïa u na ban mane ïa u Jisu, leh ïa u ban leit jingïaseng, leh ïa u ban pule Bible. Enjoy beit, peit beit cartoon, peit beit, oi, leh shad ïa kmen beit, oi, ki ba la kham heh lei ki ïa dih kiad, ki ïa lem im jingim awria em. Namar balei? Ba dei u Soitan ba pynshoi ïa ki kein. Bad haba ki ngeit ïa ka jingpynshoi ka jong u Soitan, kan jia ïa u ïa ki. Ka jingpynjot dei na. Namar kata hi kaba i leh pyrshah ïa U Blei em. Ka dei kaba U Blei un sa pynjot noh. Bad hadien phi peit u Lucifer u leh pyrshah ïa U Blei, U Blei u leh em noh, u pynjot em. Te jia ïa u hadien. Ynda ba u Lucifer u ïakynduh ïa ka im, ka im ka la kohnguh ïa u Lucifer. Ba ka la shim ïa utu u soh mo jong ka jingtip ïa kaba bha wa sniew, ka la bam. Ka la ai lang ïa Adam la bam. Ha kata ka por em, une u Soitan em, um don bor shuh ha kata ka por. Hynrei namar ba une u syiem ba thymmai em u Adam, knieh noh ïa kata ka bor ka jong u Soitan. U Adam dei u long mraw noh te, ka shift noh kumto em. U Adam u shim noh ïa ka bor na u Adam, u ong nga ïoh biang ïa kane ka bor, kaei namar u Adam u la kohnguh. Ba hadien nangta u Adam bad kito ka generation ka jong u em haduh kane ka generation ka jong ngi, ngi long beit ki mraw ka jong u Soitan kein. Bad ka dei kata ka daw ba U Blei u phah ïa u Jisu Khrist ban pyllait ïa ngi na ka jinglong mraw na u Soitan. Kata ka daw ha ka diengphna Jisu u la dep ïap halor ka diengphna bad u la thied ïa ngi. La siew da kaei? Da ka snam ka jong u kein. Ban mih snam ïa lade. Bad dei hangta ba ngi la ïoh laitluid kein, haba ngi ngeit ïa u Jisu Khrist ngin ïoh ïa ka jinglaitluid na ka bor jong u Soitan bad na ka bor ka pop. Bas na? Astu em mynta? Da don ki briew kiba ong ba ka pyrthei katno snem mynta? Ka pyrthei ong dei ka billion and billion. Ki dei ki billion ki snem. Million. Ba ka pyrthei kam dei katkum mo ba ngi sngewthuh naduh ka por jong Adam, shuwa jong Adam ruh. Phi kynmaw em utu blei, utu blei don utu blei te ba don ba long kum shri kam ba rah em tu phi la kynmaw em? Tu ruh nga ngeit ka dei ha ka por ka jong u kein. Shuwa u Adam te. Tu ruh ïaleh pyrshah ïa U Blei. Phi kynmaw em? Te ka dei kata kein kaba ngi hap ban sngewthuh ïa kata ka jingshisha ba ngim lah ban ïaleh pyrshah ïa U Blei. Ngim lah ban long ki briew kiba pynbitar ïa U Blei. Oh, ngi leh pyrshah te U Blei bitar. Bad U Blei un pynjot noh ïa ka jingim jong ngi. Te ka daw ngin long ki briew kiba kumno? Kiba kohnguh. Dei na? Ka dei long beit ki briew kiba kohnguh. Phi, u Soitan em u dei ba bieit ha. U ong em ngan leh aïu ngan long shakri jong ka bneng. Um kwah ban long shakri jong ka bneng. Pynban u kwah ban long u syiem jong ka dujok. Te phi bieit te. Nga jaka ban long, hap long servant em hapoh bneng em. U kum tra thait nga hap kohnguh shi kohnguh ïa U Blei ni. Thait nga kohnguh shi kohnguh ïa U Jisu. U thait nga. Ngan im ïa ka jingim kaba laitluid. Kwah kumta em. Nga bha ba long syiem jong ka dujok ban ïa ba nga long shakri jong ka bneng. Ka dei kata. Bun ki briew ki rwai kine ki sngi, I want to live a life, ne? It's my life, rwai kumta dei. Ki kwah ban im jingim la jong la jong em. Kwah im ki jingim la jong, kwah ban ong ïa phi ta te phi la ïaleh pyrshah ïa U Blei. Bad phin sa poi dujok beit ha kawei ka sngi. Bad U Blei nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi kane ka por. Bad U Blei un ai bor ïa phi ba phin ïoh ïa ka jingpyllait, phin ngeit ha U Jisu. U Jisu u don ka bor ban pyllait na kane ka jinglong mraw, na u Soitan, na ka pop, na ka bor jong ka jingsniew baroh. U Jisu un ai ka bor ïa phi em ba phin long ki briew kiba kmen ha ka jingim ka jong phi. To ngin ïa duwai ïa kane ka por to. Kwah ïa phi ki khynnah baroh kiba peit ïa kane ka program ïa kane ka janmiet, nga kwah phin ïa duwai lang bad ngi ki khynnah hangne. Te ngin ïa duwai ba ngin pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi. Phi pdiang ïa U Jisu phin ïoh ïa ka jingpyllait. Phin ïoh ïa kata ka jinglaitluid jingshisha bad ïa ka jingim bymjukut. Te ngin ïa duwai ba ngin pan ïa U Jisu na ka jingim jong ngi. To ngin ïa duwai, ngin ïa buh ïa ka kti ïa U Jisu. Wan hapoh dohnud jong nga. Nga donkam ïa me. Mar tang ma me uba lah ban pyllait ïa nga, uba lah ban pynim ïa nga na ka bor jong u Soitan, na ka jingïap bad na ka dujok. Jisu, nga ïeit ïa me. Namar me la ïeit shuwa ïa nga. Nga pdiang ïa me ba ngan kohnguh ïa me. Ma me long u Syiem jong nga bad u Trai ka jingim jong nga. Ha ka kyrteng Jisu nga duwai. Nga pan. Amen. Nga ngeit khynnah phi la ïa duwai mynta bad Blei un nang kyrkhu ïa phi ba nga kwah ban duwai ïa phi ki khynnah kiba peit ïa kane ka program ha kane ka por ba U Trai un nang ai bor ïa phi. To ngin ïa duwai ïa kane ka por. Jisu nga duwai na ka bynta kine ki khynnah, men kyrkhu ïa ki iwei pa iwei ko Trai kiba la pdiang ïa me, men ai bor ïa ki naduh ka sngi. Pyndap ïa ki ko Trai da U Mynsiem Bakhuid bad da ka bor ka jingpynshlur ka jong me. Ba kin long ki khynnah kiba tipsngi, kiba kohnguh, kiba pynrit. Trai kin long ki briew ko Trai kiba ïeit ïa me bad kiba sheptieng ïa me. Trai shimti ïa ki ko Trai. Ba ka ïeit men kyrkhu ïa mami, daddy, bad ïa baroh Trai kiba ïeit kiba thoiñ, ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi, un ai bor ïa phi, long ki khynnah kiba ïeit ïa U Jisu. Blei na ka burom ka jong u.